khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Uwei u nonghikai skul SSA ha West Khasi Hills District, ïa uba la tip kyrteng kum u Babu Lumlang Kharsyemlieh, da ka mynsiem kaba kylluid, u la noh synñiang da u khaw bad da ka pisa sha baroh ki khynnah skul kiba pule ha ka skul kaba u la hikai, da kaba pynlut na ka tulop jong u kaba ar bnai. U Babu Lumlang Kharsyemlieh, uba shong ba sah ha ka shnong Nongklung, West Khasi Hills District, u dei uba hikai ruh ha kawei ka skul SSA kaba kyrteng ka Nonglung Rim Upper Primary School. Haba ïakren bad ki nongthoh khubor, u Babu Lumlang Kharsyemlieh u la ong ba la jan baroh ki khynnah skul kiba pule ha kane ka skul kaba u la hikai, ki dei kiba wan na ka longïing longsem kaba duna ha ka ïoh ka kot, kumta, kum ka dak ban ïadon bynta lem bad ki ha kum kane ka por kaba eh, u la shim ïa kane ka sienjam ban ïarap lem ïa kine ki khynnah skul. Nga la pyrshang kum uwei na ki nonghikai, assistant teachers ha ka Nongklung Rim Upper Primary School. Ha ka jingpyrkhat ka jong nga, bad lehse nga kheiñ ba kane ka dei ka jingpuson kaba na sha lyndet ka jong U Blei, kaba pyrkhat ïa nga kum u nonghikai. Nga la pyrkhat puson marwei ha kine ki ar tylli ki snem kiba ngi don kane ka lockdown. Na ka liang ka jong ngi, hooid, ngi leh aïu seng teng katba kum ka jingphah jong ka sorkar ban leh online kum kiwei ki jaka ruh ngim lah, namar ka dei ka jaka kaba hano kyndong. Teng shu sirap ne shu ai na re. Kum kata ka por, na ka liang jong ngi, ngi pyrkhat kum ki nonghikai kumno ba ngin leh. Dei ka eh bha ba ngin thaw lad kumno ngin hap sngap ïa kaei kaba sorkar ka phah na ka jong ngi. Bad ha kine ki snem lehse lyngba kane ka lockdown kaba ngim ïoh shuh ban leit ha skul. Ïa ki kam kiba baroh shi katta ngi ai bylla, mynta ngi la ïoh trei la jong. Ki kam rep, nga dei uwei na pdeng ki nongrep ha katei ka thaiñ. Ki pynthor kba, ki hali kba, ki phar, ki riewhadem, ngam long shuh kum kine ki snem ngi ai bylla, hynrei mynta ngi la ïoh trei da la jong. Te lehse ka pynpyrkhat ïa nga dei na kane ka daw. Nga ong la long kumba ngi ïoh bam, leh ngi la long ba ngi ïoh ei ka tulop ha kine ki snem. Ka jinglut ka jong ngi ba khyndiat. Hynrei ngi dang ïoh ka tulop kumba i ju long. Dei na kata ka daw la pyrkhat ba ngi ïarap lem ïa ki khynnah skul. Bad ha kajuh ka por, na ka liang jong nga, nga ai jingmut ïa ki para nonghikai, khamtam ki lawei nonghikai skul government. Hooid, ngi ki SSA lei duna ha ka jingïoh ruh. Nalor ba shah set tulop, bad kata ruh ngi sngewnguh, lehse kane ka dei ka jingpule jong U Blei, tang ha kine ki bnai ngi dang ïoh ïa ka tulop kumba ar bnai. Dei na kane nga pynlut noh na bynta ban ïarap ïa ki khynnah skul. Namar nga sngewthuh lada ïa nga, namar ki la tip ba nga dei nonghikai, lada nga leit pan shah nangno nangno dukan ki ai. Hynrei ki khynnah skul ki jong nga kiba dei ki khun kiba duk, mano ban ai shah ban ai ram lem na bynta jong ki. Dei na ka daw nga pyrkhat, hooid, ngam lah ban leh kumba kaei ka jinglah jong ki kmie ki kpa, hynrei ka jingïarap jong nga ïa ki khynnah skul ka long kum ka dak ba nga don ryngkat bad ki khynnah skul ha ka shitom ha ka jynjar. Kum u para nonghikai, nga kyrpad lem ïa ki para nonghikai baroh kiba don ka mynsiem. Lehse kam dei kane ka jingsngew sarong ka jong nga, ka jinglah ka jong nga ban ïarap lem ïa ki khynnah skul. Hynrei na ka liang jong nga, nga shu kyntu lem, nga kyrpad ba lada ngi sngew ba kumba nga sngew ma nga ba ha kine ki snem long kumba ïoh ei ïa ka tulop, ngin ïa ai jing, ngin ïa ai lem ïa ki khynnah skul ki jong ngi, kumba ngin sdang na la ïing ïa ka jingleh bha ki jong ngi. Kaba dei ka bynta kaba donkam eh ïa ngi ba ngin ïarap ïa kum kine ki khynnah skul. Te kumba u Soso Tham ruh u kyntu lyngba ka kot ka jong Soso Tham, u lok uba shisha. Ka ong, uba dei u lok uba shisha, dei u lok ha ka por shipa. Ha ka sngewsih un ïam, Mar shi kyntien un ïa bam. Bad man ka jingpang nud ryngkat bad me un ud. Khmih kine keiñ ki dak, pher u lok na u nongshun bam. Kane ka dei ba u Myllung Soso Tham u pynkynmaw ïa ngi ha ka duitara ksiar ba ngi dei ban long ki lok kiba shisha kum ki nonghikai ïa ki khynnah skul.